Ke KSU Mairang Circle, harengkat ke jinga terelang ber ke KSU Nong Cloud Circle, hapok ke jingalam jong samla Rangshai Rintathiang, President KSU Nong Cloud Circle, baru samla Robin Nongrem, General Secretary ke KSU Mairang Circle, minta kesengi ke khatway terik naitung arjar arpusaw, kila pelong ke jing khenra ye kinong terei bar jela, kibawan banterei beain hapok ke than East and West Khasi Hills District. Hakini kesengi hakajing khendra bar jela hanong klau kaseng kalalap bekinong trei bar jela kabakila yok bat kidon kumba arpun riungut henry arngut na pedeng jengki kide ki bamshim ladon ki kot kisla ki babiang kumta kaseng kala be no ikini ki arngut ki bar jela ki bamdon ki kot kisla ki babiang kat ba arpu saungut kide ki badon ki kot kisla ki babiang kentup ya ka labor license bat ya ka work permit kat ba hakajing khendra hamai rang kaseng kala yok bat kumba nyongut ki bar jela ki batrei bela hatirot Memorial Hospital Mairang, kaseng kala julit jurip na kapor siya kapor bat maham yu kontraktor ban penbiang ye ki kot kislai ki nong trejong u. Kaseng kala lit jurip kat du aha ka kat arterik benai jemang arjar arpusaw, bat ru kala aipor badi ban penbiang ye ki kot kisla hapo arte yo, henry ke jingle menti jong kontraktor kala pelong ye kaseng ban be shi sendan ye kini kinong trei bar jela, ki bam shim la penbiang ye ki kot kisla. Kakerwo ka basyay na kaseng kalong ba kaseng kanyay beteng ban khendra na pangi ki minder ki bawan tray hapo shnong hapo thau klem ki kot kisla ki babyang badru kaseng ka kentui ki nong lam shnong bekin ai ka kti kamon ban ya tray lang bad benum ai lat ki briu ki banabar ban wan muslia hapo kadong kathan. To mata kasih na kaliang jungi ka KSU Nong Cloud Circle kat ke jingi trelang bat ka Mairang Circle jong ke Eastern West Khasi Hills District ngi poi ngi ke jaka ani po snong po ke area Nong Cloud ban nang mi ni ki wi jaka ru bade jong ka Mairang Circle hagi bun ki jaka ke ki tre kini ki migrant labor ani ki nong tre barjela ki bawan tre po ki area lani po ka than ke jongi po Nong Cloud Circle kum juru Mairang Circle Tenagaliang jungi kum ka KSU jong ki circle jong ki arterik circle bat kum jur jong KSU si isi hibro ko ka state me clear ne ka jala me clear jungi ni jule ya kani momen ki por na ka benta kum do ban kendra ya ki barjala ki bawan tre ne kita ki labor migrant ki bawan tre spo ki jeka ki jungi bawan kini ya ka bala ka sngi na ki produk persnam jungi apo kadong ka thain bat apo ka chalai berkowe ya kene ka sngi na kaliang jungi ke siun Cloud Circle ki nong ket kam na kar baru GS jong ka Mairang Circle ki bangila poy kini ke jaka ki ba ki nong tre jong ki barjala ki nong tre ni ki lebor bat ki jaka ki ba pentre la pentre di ki barjala kene kaliang jungi ngilawan ban pej ki kot kisla ya bangi pej ki kot kisla ki don na prenjuki ki badon ki babiang ki kot kisla Mat kidon ru na prenjuki ki bumbiang ki kot kisla te ki ya ki bumbiang kot kisla na kaliang jongi ngilabe bat palino salo ka jong ka snong ka baki ki wan apo jong kini ki jaka jongi bat kumbang suong bang su yai ban hi baman kapori ki pra do prasnam jongi kum ki pra khasi ne ki jai mendu khasi jongi ba lanu ringinam sha ban nginam ailat ki dikar bagi wan le try clip apo ka dong ka than ki jongi namar ngitip baru ban ngipin kum kejing pen kan mau banan du kisnam kat kandai kat praspa kamot banong kat praspa arp kandai jong benai April lomba klai ki sautrik jong April kadan kejing ki na ko benta ki barjela ki bawan ban rung ha ki jaka ki jongi ne ki bawan le trai kli ye ki jing trai ni ki bala ki sngi ki jongi apo ko dong ka thain le po ki area kam tam ki area Nong Cloud to ko mengitip ki story na do snam kat praspa arp kandai apo ke area Nong Cloud jongi kalau ke jingle ke bakraw ba bar ke bejur ba na ke benta kumno ban bekrap ye kini ki jai benru barjela ki bawan le trai kli apo ko dong ka thain jongi te kum juru hapo jong ka Eastern West Khasi Hills Brokaway bat ha ke district bat ha ke jelahi Brokaway ngia ye le ye kani na ke benta ban singan ka ri ba jai benru ban singan ka long din ka long pateng je ki khon ki kti jongi ya ka pateng ka banwan baro bat sakawe ringi pen kan mau bat ngile ye kani ru kum si benta na ka benta ban yai dawa ya ka ILP na ka benta ke jela jungi nomor ni iba haduk menta kat lang mi kisingi por kinang ki ka jela ka jungi rang don hapreng ka jing terha na ka benta ke jingwan le trakli jong ki barjela bat na ka takadaw ngile knang kani na ka benta banyakun na ka benta banyele persya
ye kini ki jai bendriu khala jaj ki bawan ban kusum keti lane ki bawan ban le trai kli lane ban le mon le trai hapo kadong kathan ki jongi umju ru kumbangi layo sngo ba sarkar me klia na gamta ka MRSSA haus nem arjar kan riu lepas segini na gamta ban pentrikam dingi i ba haduk menta kam le i bat ka sulong tang sudan tang kijing tho ni ki kot ndi ka kampat ngimi i na kata kadau ni haban le e gani na ka benta ka jing sian ka jong ni hi bat nginum kwar lo no bat nginum kwar ban yu i ya ka long den ka jong ni ba kan so sat na ka benta kini ki borok ki ban yaji ki ban sayajia ni la ban ong ha ki por ki ban wan ngi dawan ek sorkaru ban pentri kam no na ka benta ka LP knang bangila banyo ya kata banyo ya kata security le ke jingsingan jungi kum ke jai benriu ret pa namar kum bangi iru bahaki por ke peladap ki infiltration check kit ke sarkar kalabu ndai hidup mentah kum sumladon ke jing trikam kini ke infiltration check kit ki kelap ban kum jika songkai ki jika yelek kai nene ki jaka ki bami sibun ki jing sniu ha ki tu jaka dan kata kadau ni penkan mau ba dia penkan mau na mentah kani kenang ba ngi sngop sngan hala ka jongkari bat unun ginu ru ki bala banwan yele na ka benta ka hok ki long try jungi hapo kari ba ke jai benriu khasi jungi hi brok we te kani ke sngi kini ki long ki benta ki bangi kum ke siu na klau circle ngile na ka benta ke jing sngan ke jongi hi ban ngi kerpat ru ki nong snong ki sordar snong ki bangi juye tre kam hi borobor hapo ka dong ka thai jungi bayang ni tre lang bayang ni snok tilang bangi ai ki kemon ka diang na ka benta ka jing sngan ke jongi hi apo ka jong kadong ka than ba kum juru na ka benta ngai weru na ka benta ki samla apo kadong ka than ki jungi wat num song klikti yang ini mich kmat na ka benta bani trelang na ka benta ka pha kamiat na ka benta ka song suk song sngai apo ka ri ba ka jai benriu jungi kini kiten ke ba kendiat kublai sibun na ka benta ya jungi lang baro bat ngai kublai ru ya baro ki dekot ki ba sim menta lang kini ke sengi na ka liang ki nongket kam jung ke siu no cloud circle bat kum juru nagi doron betalang naka KSU Mairang Circle ni mahap ru aku juga distrik ke Eastern West Kasihil distrik di Brokaway. Kublai Shibut.